ka khasi potri ka bakarteng ka menor hapet ki khmat ngalayoi yulong shua hasep kasngi lanon wan pai biangsa shisien banriu kohong haki longdin du jingkermen halaman siam kisngi barim ngakwa banim balai katne ka kelalong ki khon sati haki rongpong omdon jaka hasni perthei ya jing hikai ipa ime ayu kanja endala wai hapo demiu kiriu khuslai ke no menta jing pen thame hashwa ban poi kasngi babe namar kari khasing idon kari bayar jing e kaman kublai shibun